Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom so po near Fire Brigade Shillong. Arngut kinong bala kila doe yala ka jong ka jingim kal basangut ki waipat kila mensawjur hadin makawai ka parmau bala penyaj behind the way Nepali kalap thai kensan ha ka janmit jong ka arpu nyauterik ubnai nailor arajar arpu wai kane kala jia ka wai ka jaka ya ka bala tip kum ka Nagrabil ka bahap hapo ka Ribhoi district bat ka badon ha khapot ka jilla Meghalaya bat ka jilla Assam ya kini ki arngut kinong bala ki bala do no ya la ka jingim latip kerteng kum Bahar Ali bat Suraj Ali na kasnong Barpeta Assam kal bayi ki sangut ki ba mensaw latip kerteng kum Sayad Ali Uzipson Sangma Uhamen Marak Uraston bat Usanji Sangma ubana kasnong Barpeta bat kasnong Jermang kat kum ke jingtip balayo lum le yatho bagani ka parmau kalap thai ha ka por badang jorbha ulabba kat bagini ki arngut ki bala khlatno bat sangut ki bala mensaw kidang don hapo ka wai ka trok ka jing thai jong kani ka parmau ka dei ne ka jing tit kensan jong perthat ha ka par ka badan marjan ka bala long trai do Nepali ya bala tip kerteng kumu ajoy lama bat penlong pat ya ka wai ka parmau ba marjan bala long trai do commission krem ban hab ban set deki mau kat baki nong bala kidang trei laya thoru bah ka jing tua jong ki mau ka wai ka trok ka badang thmu ban kit ye ki mau na kani ka par kala prahi pham ya ki arngut ki bala khlan no la penkit civil hospital nongpo na ka benta ban pendep ye ka post mortem kat ba ye ki ba mensaw la penkit no Jaka Sumar ba ye uwai na pedeng ki ba mensaw jor na kani ka jingjia la penkit no Guwahati Medical College Hospital Guwahati ha ka ba ye dei bat kani ka jingjia ki pulit ki dang penlong ye ka jing tokit ka ba banya ban lap ye ka jing shisha तो ऐसा हुआ है कि मतलब लाइन फायरिंग के लिए ये किया था मतलब वायरिंग हो गया पूरा बाद में बिजली की बारिश का बिजली की वजह से फट गया ऐसा है कि लगभग 4 बजे ऐसा 4 बजे ये बारिश की वजह से ना बारिश में जो बिजली होता है ना हाँ Jorsim aro Nagrabil area ya blasting onga na ko chinga bras onga ni khna wani ke chinga menjal walo bare bara menjal walnis ku athau rebai nio bisong last rong ko ba dithumanga aro chinga yakon cha masina manjenga maina yano kuari bon ne de aga nanda kote maike ya blasting ni bisong ready khajok ar ya blasting ar maike bras ongjok ya ko chinga tau sandina kata rebon kuari damgani ko chinga nokon ya chi kuari kemekan kulinga ne masina manjok ni kemen banga chingni acek manderang dau lebar khageparang injorong e dong thokenga aro sakani bangal rang sijok onda ekdom spoton sijok bisong de uni kemen dau chinga chanchinga yarang ara maiti ko ngahachim yarang ko chinga dau masina kata chinga gembukon mangan ni kemen chingni kata MPSO ni kata chinga chingni sarang bare ba chingni madam rang ba ni kemen anga piling kata ya Noden Junni kata anga presiden ong emngara dau agana tinga chinga ba ya ko FIR ko naminga piling kata outpost Ndangin layu jingtim ngaduk menin baladon ka jingjia besusi hakane ka jaka ka boikot ka Nagrabil bahap adu Jorsim tengi lawan mangne katum ka jingyo kubor baladon ki ba mensaw kumju ladon arngut ki bayam so nakaliang jungi maseng MPSO ngi penpau ka jing susi ka jungi ka jing sokya ka jungi namar bangitip kine ikwari na ka liang ka board district administration kiladep phakang namar baro kine ikwari ki bayat hangne ki dai ki bayat illegal Henry ka ba lengo galong ba hakano ka dur ba kine ki try ki ba peniat ya kwari kim burom ya ka ka ba district administration kala pha Henry ki peniat ben dai lang ba ka jingle jungki ya kane sapoi kine ki jingja ba nakaliang ka sang ni penram jur ya kine ki nong peniat jong ka kwari dai ba kim da fikir ba ya lagi nong try ki jungki saja kane ka jingja hadu ba ulap thei blasting kadai ka jingle bam sunyo jungki lane bakim don uta skill labor jungki ubantip ya ka protocol jungka blasting ne hakano ka rukom ngir kaliang jungi patip andrai ka kalaja ka jing blast hadin kata laja ka jing yap jungki breu bat ka jing mensaw jungki breu te kum ka seng i penram juri kane ban ngi dawaru ya ka bor jungka district administration ba kadai ban khang no mardor kine ki kwari baro ki badon kine ki than ki ba penian ar number mo ya kine te nakaliang ka seng ru ngin salit bu da ka FIR ru halor kine ki try ki ba peniat ya kane kwari ngin salit bu FIR hane po piling kata outpost